Parlok parabangan jika pemanta kasngi haswa bangan stang ini video ngadon ke khubor ke basngu tanar banyak tu isyapi ke langba le sedon apling jong pi kwa ban thiet jaka lane ki ba yang sem jong pi kwa thiet jaka lane ki parlok jong pi ki kwa ma dengan bu ken yaki video habakut jong kan ki video jonga ba lada pi kwa ban pe ki jaka ber kumju ru yaki number phone te pin forward ken shabakut jong kan ki video ma ka bangale menta te pin pe ken yaki ki jaka ki ba pi tanar lane ki ba pi bang te sa phone ken yaki ki number te khuble shibun parlok te tongin enjoy video jong Jesus Christ jongi te kumbala i ka banta ka ba khatway jong kan ka series lo ya iba Matthias ula dandau badu Petrus ti hangne Matthias kala don kata ka jingkata o hadien kata ka jing yakren jong obat Jisu ti ula kwa ban le panmam no Petrus khnang ba online no ken kata ka jingkit ke bakia ka don jongo ten re anda ba ula panmam no Petrus pan namar ba udang bu yo to thiet jing thang kata ka jingmong hamesem jongo kumta umla ban mam yo Matthias ti anda ba umla ban mam yo Matthias tu Matthias ula sngosi baru kane kayai petengken kane kajinga isi jongki tenre kata ka wei ka mian pat kadbau Petrus udang thia te lawan kata ka jingken mau ki porba mensua bau jukan mau ba ula dumok yo blei ndrei blei pat ula kerkhu yu da ka ba khat yu bon long kumutau nong tong briu te hane anda ba ula perkhat uyo ikin ja kata ka jingkerkhu jong blei kumta ula le shu Jisu ban le yakren shaphang kata ka jing long jong u ba ula bu thit jing thang yo Matthias te anda ba ula yathu o Jisu long ho ba balada Matthias udai ubriu basne te kumno pat udang wan ban penmam name ban penrit yala de ban poi si kata ka jingsug ten re Petrus ula ong ho Jisu ba Matthias ula penle ranyi ke yeng kesem jongu hadu nyausin long kumba ula le pop ken persya ke yeng kesem jongu ten re Jisu ula ong ho ba kata kan nyausin kamdon ye teme lada mendon kemin sim kabakwa ban poi si kata ka jingesung re Jisu ula ong ho ba mendai ban map yu to porok jong me hadu nyau phosin nyau kabamot ba kata ka jingmam ondon put ken ban map ya kita ki bale bakla lane kita ki bale sneu baru Jisu ula ong ho ba kan mau ba pa jong me ula it palat ye me ya kita ki khon jong ur komju ta ka daw ka jingmam e jong u kalang ka bakan rei badanda ba Jisu ula ong ta Petrus ula stang masngotu baru hangneu Jisu ula pasngotu ong ba ada Matthias sudah kuat sisya ban pensyong patok ye me kamon ba mela poi gen sipo patong badru mela sya pen sistem gen hiroman ndrei dai namar ba Matthias su orang don kata ka menstim artatin ma namar ba me badu Matthias pidei nakaju kata ka do asnam ka jai pendeu jompi kumta uklem le kenya kata namar ba udang perkhat tenda ba Jisu la pen kenmau ite ge baro kumta kala kata kenya Petrus ti hadin nangta Petrus ula phet kata ka jaka namar ba ula leng a ka menstim baru la domong maroi ndreu Jisu par ular khi ken namar balei ba ula sngotu ba kadon kata ka jingkela hapo adono jong Petrus te kumala sha le i ba gayas ula sha mai hu dominos namar ba gayas uklempat be ikti ibreu na kata ka jaka na kata ka nongba baki wan shong ab ban snap yak khubor ba bha jong Jesus Christ te de namar ba kita gibreu ki wan shong sa hang ta baru ki bom don pisa ban siu kata ka bai tax te udominos ula dumong ya kita gibreu berkumju ru ya gayas tenrei ugayas pod ulaang hau dominos ba kini ki breu ki wan hangne da ka jingen jengki bad haba kim don pisa ru ki manebe yu to ble jengki bad ga eru kata ka jing e ba ki wan ra ha kane kanong ba jengki namar ba kita ki breu ki wan da ka jing sung baru da ka jing jajai te anda haba ugayas ulang kumta unang dumok shushu dominos baru lebe yu shabar te anda haba ulami shabar ne ugayas ule kando ban Matthias par Matthias anda haba ule i ugayas ule kli balai ba ka idiau ken kata kadur kadar jongo te hangne ugayas ulang hau Matthias ba tipshu kata ka jing im jong u kalang ka ba sakama manta te hangne Matthias ulang ho ba mangaru ka jing im jonga kalang ka ba sakma ka bangam ithu iki bahiyang ngasem tang ba kawai pat kalang ba anda ba ngala lejbut yu Jesus Christ baru ngala le kumba ulang kawan gen kata ka jing suk hanga baru menta ka thong jonga kalang ba ngasukwa bet tang bon bot yu namarwa ngasngau kumba kadon ka jing suk habang bot yu te hangta u gayas ula keli Matthias ba hato kala sisamo ban long kumta tu Matthias ulang u ba ngayathu ame ke ei ke bangala shem ke ei ke bangala man habangala bur yum new Jesus Christ unew no hika jonga te hangta anda bol yathu kumta u gayas ru i kumba kadon ke ei ke bakata e ke men sim jongo yu kumbala shay le i bo dominas la perkhat maroi ban le kumno bar kita i pajba
sakaweru kim ju ai kata ka bai krong khajana mo kim don pisa ki wan ban mane yu tau jisu tau no hika jong ki daka jingen ula lango komnoru ki im tin re kita ki patba ki asam lang ye ki jibam dindi apring parama ki kat ki bayo khanang bakin ya im ken ti hangne ula prakhat ba andai ban weng no ye kita ki priu na taka jaka namar ba ula iwid adu kata kata tede namar ba u gayas umpatle mo ban be kita ki patba na taka jaka kum tau la mi shbar ula pen kulmar baru kidon kita ki nong krong hangta kidon ru kita ki nong di hangta ula lej ban ya tumok patki baru lamon ban penyap iki ten re hangta isphang gayas ru la poi baru ula kren baru dominas bat hangne u dominas ula ong gayas ba lada memla shisha ban pelip ye kading jong kata ke jingen jong kita ki patba ke bawan mane yo tau Christ jong ki kemot ba unsa penyap ya u gayas ken baru lese lada penyap yo uru lese unkeni no ken ye kata kardan jong u ban hadin nang taru lada kamensim jung u ka ong ba ka kwa ban penyap yu yo lese u penyap shisharu yu te hangta u gayas ru las ngau kumnor ye lade las ngau ba kata jing im jung u kadan kata jing ma ti hangne ken nilas ngau thu ba kadonot ka basniu jong dominos kelas dang ban pun baru kelas dang ban isi ye kita ki bamane yu jisu de namar ba kimla ban siu ye kata ka bai khajana sya kata ka hima jongu or kumjuru dominos kelas dang ban isi yu to jisu namar ba ladau to jisu umdan kana mi ire kini ki kita ki ba penthut ye kata ka nong ba jongu de menta ka target jongu kolong ba ukwa ban penyap yu jisu khanang ba kini ki breu ki ba uang ba ki de ki ba ngen bin ki ba shu im ka ba shu wan shong hangne hapo hima jong u hangne hapo nong ba jong u ngamon ong ba khnang ba kin phet no ken ta ka jaka namar daw nu jisu un yap ko mut kini ki breu kin sakama baru kin poi biang siju ti hedin ta le ye ba u yones ula pandriam yu Thomas khanang ba un le ikandu bat kerema bat hangne u Thomas ula ong ba usngau piu palat yelade ban le ikandu bat kerema namar ba karan kata ka jing sngau ko ba kumnore ti hadin ta anda haba ki lalej hangta te u Thomas ula karpat iya karema khanang bakan lej kailang bot uken namar ba kwa ban pelut porbat ka hendrei karema ka ong ba kadang bunkam anda haba kal ong kumta kaladon kata ka jing sngau ho ma kalong balau ken namar ba ula tharang ten rei hadin kita ki perlok jongka kum ga meri bat kata mar ki ong ki ken lej ma ba ula kwa te kumta kila lej ken bat anda haba kila lej sik ta ka jing ya kendu ru la yo i ba andru ula lej ap ken yaki narut khanang ba yo kan je ke remo ladaki ya kendu tangarngon ti kata ko poru kat ba kinang ya pelut por ban ya phliu ki jing ya jongki te lo ye ir ba Thomas ula ai kai kane ga give ma ka present bat ula ong ru ka wai ka sngi ukwa ka men yo ya ki khun jongki ma ukwa ban long gum tau long pa bat kum juru karema ka phla ka nyu ba ka kwa ban long gum ta bat anda ba ki le trans phang ta ka yeng gasem kilamot ban ya o ke henrei hang ne andru ula karkhak ya kata ga rendang jengku khanang ba kinam le ke namar ba kampat dei ka por ti kumbala shai le ibo jisu ula le kai ka yeng jong Petrus po ka pranam te hang ne kidang ya bam yadi ten rei Matthias pade ula yeng ha jingkhang yen ban prakhat maroi te anda ba u Petrus ula ula le hajan jengku i kumbau Petrus ula sedang ban mam mo yo Matthias ban hang ne u Petrus ula keli hau Matthias ba upej ayu shabar uli thu ken ba nakabanta jong kata ka jing yalap jong jisu ken ka ban salong sibit uting ken yo ba kan jia ka namar ba u yo ngau shene shatai ba ka khobar na ki farisi ki mod ban le yu jisu berkumju ru ki roman ki lasdang ban ap thap ken yo jisu ban wadaw nang ne nang tai na ka daw jong kita ki pajba ten re u Petros ong o ngimdei ban khusrai na ta kita ki bara namar ba jisu dan hang ne hajan jongi bar hang tau Petros ula kedup yo Matthias baru ula ong ba ngimdei banting ba trai dan hang ne hajan jongi ulong kumba ulong kin ni trai jongi te hede nang tai phang kilami na po jong ta ka yeng baru kilamon ban pendap na e kata ka jing lap jong jisu re kila yo i ban ban yo tau breu ba shong ap thap ngap roi ba matla ba peli pada kerteng jong o de Josaya te ka jing isen e jisu ula le satan jong ula kwa ban pen khia yo ti hang ni we breu pa ba ma ula kli jisu hato konong hikai belai la pen pang yo ni breu hato ka dei na ka dau ba ki pop jong kita ki men berim jong ne le se ka de ka pop jong hi reu jisu la ong ba
sham la dei kumta kam dei ka pop jeng ki ba hieng jong u la ne ka pop jong u han rei ka ne ke na ban ta ban pen i ban pen ko u ban pen i ken ya kata ka kam ba ka jing le jong blei te hang tau jisu la pha hau jacob on le tong na po jong ka ta ka pung sum ka ba ki khot ka silam odanda ba jacob olawan te jisu la shim ya ta khndo ula bia haka parula ta haki khman jong tau bapang pada ni nang tau bapang man uyo i kin suki baranda ha bauli i kita ipat ba ila risa shau man yo i ya kata ka kamba jong belai baru kila kaman te hang tau briuru ula kedup kanyo jisu namarba kane ka longkum ga jingker khu na ka banta jong kata ka jingen bar kuburom jong belai te kata ka por ba pen khia yo tau briu bapang ki khman jong u josaya te lo ya i ba radon we farisi ba pen baru la pun ha po mesim jong u ya ke era ke te anda ha bauli i ba tau briu la yo khia kum tau la tan yu ban len ban toki di u hapok sinagog jongki ban hapok sinagog jongki anda bagila toki di u tau beri umpatiau satia ndai hadin anda bagila kan hit yu kila tokit bahaya u kum tau la jubab yaki ban hangni kila ong ba u ba umdai ban ngen bau tau nang pen khia udai ublei ndai udai tang beri u ba pom ten ndai uneu beri la ong ki ba ompat ju yos ngau hangno sla perthai ba ki beri ki ba matla ba on la ban pen khia tang da kata ka kti jong tau beri da ka babu kti ken ha kata ka jaka bapang ten de gil ong o bau tau briu ula dei be nong pop unong ben belai ula kamel de bo de belai tang bau jo sayau lo ong kiba ada kalong kumno ru namar ba manta natip ba ki pormen shwa ba ngandei uba om yo i ki khman jenga ba manta ngale i bar ngangen ruba tau ba pen khia yanga ula dei kris ba dei ru mesia ubalawan nak banta ban pen khia i bapang berkumju ru ubala ban pelai na ki pom ten re gil ong o ba ki kita ki jingle jong tau briu kade nak banta jong burom jong bele nak banta ko burom jong tau adanai ten re une u jo sayau long hakiba kamat le shau tau adanai kamat le shau tau bele ba baneng ru re une pade unopen khia ula de kris mesia ubala pha da utayu adanai ubala pha hi da tau bele ban pen iken ya kata ko burom jong bele ho tianda ba lo ong kumta kilasyu ang langga ken ti hadin kata kini ki farisi ki labana bau jisu la penlong ya kata ka jinggelap jenggu ha kata ka jaka ka bau la pen kia yu josaya ti kum tau gut ki la le da ka kon hun knang bakin yo ban wa nya wa dau ban penrem yu jisu ban syupun wit ru ya kata ka jinggelap jenggu ki don syupun ba ki jingmot jengki ma ki motif jengki ti anda la poi kata ka jaka ki syus ngam bet ngong ha ka e ka pon la ne kata ka jaka ba ki la ban penrem yu kum ta ki la syuwa bet yu ki penhap bet yu ten reu jisu ha ka ban menengkong ula pen syai ki da kata ka ba sukma da ka ba jajai ndai maki pat ki syuwa be yu komta ka khadu kita ki baru kita sedang ban api sama ului i ba kita ki ba ki terang ban sngam e kitien jung u bat kita ki ba pen wit yu nadien kala nang pen kruit yu ma kala nang pen domong yu kat bau dang mon ban persung thu e jing sisa maki pat ki sukwa bet pen rem ken da kata ka jing sung thu breu jang ki komta ka ba khadu jisu la ong ki da ka ba domong da ka ba teng e ka ba khor hiru da ong ba kredit phi kinong hikai hukum bat ki farisi phi ki riu arsam phi ki besen phi ki khun ki besen kumno phen light na kata ka jing sya pen rem shadu job ha te kumta su jisu lang phi dei u pa jong phi u ksut ken bat phi kwa ban pandem ya ki jing kwa jong tau kwa jong phi u ksut wa su jisu lang ha ki phi ki farisi phi dei ki briu ki ba arsam wisaya ula kren hak ha ka ba ulai thu la pa sha khang jong phi kini ki briu ki buram yanga tangda kirmeng sentur jong ki hanrei ka donor jong ki pat ka jingai nanga su ru jisu long haki da ka ba u kanno ekima ba kini ki briu hangne phi ki farisi phi kwa ban pendu ya ka tien jong bele na ka banta jong kata ka riti ka dustur jong phi hai ken ba pila im kat kum kata ka tien jong bele te su jisu long haki ba phi ki farisi phi pen khoj e tang ya kata ka ba don shabar jong kata ka khuri bat ka pliang bat ki e baro ndrei ya ka banta pat ka ba shapo kidap satang da kita ki jingko abrai bat ki jing snew ka donon jong phi tenda bau jisu lang kumta kata ka jing thnam ka jing khluj jong kita ki farisi kala nang kiu tat hadu ba kila kwa sisya ban kerdem ban kenjat yu om tip shu ban ong kata ka porma kata ka jing dom jong ki kalong bala shirkai hadu kata te den marba kalami kata ka jing ya khluj te la ima ken kata ka jaka te kumta wu atikas ula ong hogayos ba kadon kam man lai khotna yau domino sio kami kathma pu yeng padeng gi ju paraju ten reu gayos umtre man lai khot uang balaron i ya kata ka
jaka hangta yo le se kami katma shisha manon pelai tiada nang ta ula phak khot ane ulang ro jung u yau dominas parandau dominas lawan ti ula ong gaya sabon kem yu jisu nrei gaya umtre ti ula pon bor susu ne dominas ban lejbej nrei gaya su ong bahaba men kem damanga jaka men kem yu jisu ti kumta dominas ula phak kem shisha yu gayas ti hedin nang ta dominas ula tur shakman baru ula sei ko lam jung u ula kli hai udon utau jisu ban nazrat badon kam yu ban rano yu patak ban penstam yu te kata ko por kala kulmar sisa kata ko jaka ma te kata ko por Thomas ula le yuat ya karema sei bakadan namar ba ula iting kan ya kita ispai roman yo bagi penyap kulmar ya kita ipai ba tekat ba udang wat ya ka ula syam hangne baru ula tan naga kti jongka tekat ba udang tan ya kti jongka tiu dominasu kata ka jingkul kli jong ula kwa sya ban penyap yu jisu baru ula i ya kita senran jong kumta ula kumdum kan ya kana kwa jongka pada hangta karema ru kala syong bej hau Thomas aku ba i jonga te hangta kala kalan baru kala yap paronda apa kala yap te kadon kata ka jing ta hau jisu ma ula mun pan phen ata jaka nrei hadin ula phaidin baru ula lepet kata ka jaka baru lui i bau Thomas ula yam pa jono ban hang new jisu ru kala ta ka men sim jong te hakata ka por Thomas ula om jisu kade kene ken ge kenti trai ba men pen imno ya ka rema ten reu jisu kremle e kata ka por baru ula karpat jor uni Thomas yu jisu ban pen im ka namarba kadang khluit mau kasnam jangka nreu jisu lo angba kamdei kani ka por bangan le e kani to ai ba kala le kan le na ken te ula dumok sisa uni Thomas ong balei ba yakiwe me pen khia me pen im yakita kiba ma kiba syakri yeme me pen im yaki ndai kini pat kiba mesh kiba syakri yeme balei te me pen im yaki to ai ba kin syakri ken nreu jisu ula snap bet lo angba ala ong yeme te ke ai ka bala dem ai ba kan dep ken te hang tau Thomas ru la kabum ya suntor jongo ti heden kata ka jing yap jong karema bau dominas la penyap yaka te kumta gi roman gila penhir syuki batru gila kem ya dominas mat ka jaka jong dominas la sim khet na da gayas ken de hang ne ken ba gila pen kiu khet yu namar ba udon kata ka sim go ba ma ko balai baru kumba ka tin nu bulai ka ong ba ya utau ba penrit an pen khrau yu ba de utau ba pen khrau an sa penrit yu te kumbalasai kila ledra bana ontem ya ka rema te halenti kila ya kendo berkita ki priu berkumjuru kupa jongka te utau kupa jongka ula dumang ya kita senran jom jisu kamtam yo jisu bawan ra ya kanega jing pen kelaken ya kata ka jingen baru ki priu kila bod yo kumba ki bun da kata ka jing thok ka jing syukor jom ki bod yo da kata ka jing matla ten reu jisu long ba karema kala yap da kata ka jingen amrei maki ba panyap ya ka ndai gidei roman ten reu jisu la ong ru hau ka faneu ka pachungka ba kimdei ban lek put la ne ban lek ele thama gi roman ten rei kindei ban long gi ba jajai te hangne uneu ka faneu la ong ba de na ka daw gi ya sha jong me hi ya kita gi roman ta ka daw ki sayap kini ki prajat ban reu jung gi ju reu jisu ong ba ban wan ra ya gi jing suk kamdei ki basung namar lada kata ki hima kan yela prahima ane kita ki beriu kan yela pra beriu lada ka yeng ru kan yela pra yeng kamon kan poi syakabakut kan baru ka jing yap ko syirkai ten rei to ai ba kan ke kalang na ka banta jong jing ba tiu ne ka fane per la ang bau jisu un le alap syakaprathai barok ka wei khnang ba kin tip ba une umesaya uba ki ong uban na ka banta ka jing suk andai uwan ra ya kata ka jing yap ki beriu baru ong ba un sapen sapriang ken syakaprathai barok ka wei ba une jisu ude uthok usyukor wa benyo bulai bat kumne kumtai ten reu jisu las ngambet baru kilayat bet syakhman ti hadin kita ki bara te jisu layat bet syakhman bat kumju ru la pen khia bet kha ya kita ki briu bat kumju ru ula yala bet ya gospel mat pendem ya kata ka bau pa jong ula pha yu na brang shkhandau te kar bau jisu udang ya kata ka lenti ban pen khia ban yalap ya kita ki briu te ula poi ban litrung ha ka wei ka yeng kwa kadai ke yeng jong ka maratha ke yeng jong ka meri bat ke yeng jong lazarus tianda la poi hangta lui i ba ka maratha kala pun kam ma namar ba kadai ka men ka baba khli ke yeng sem te kala pen kre ke kita jing bam jing di sakawe ru kala khuslai ken yo ba u jisu bar kita sunan jong o kit khan ken te ban pen i kata ka jing long dan akor kata ka yeng sem jong ki te burbur kala pen kre ya kata ka jing bam ban pen i ya kata ka rukam syakri ke balong ke bajanai ken hakman jong jisu berkita ki senran ma pan yo ken ya kata ka buram
ten rei ga meri pat kalit syong bet hajon jong Jisu bat ngam ken ya kita ki kentien baula ya lab shphang jong gospel ti hedin anda ba kamara tha kala de ban penbiang ite jing bab jing di kala le sam gen sheki baru kala ong ho Jisu ba try atau bale mem ong mo ya kene ka para jonga bahkan wan yarap ya ngamo nak bantap na pendep kloi ikam dan reu Jisu lo ong ka ba ke kene ka ba ka para jong pha ka jet kedai ka bahan ka bahatam namar ba ka thrang ya ka tien jong bale bad hang ni ka maratha kelas tang mas ngusi ki ba bale mo dan reu Jisu lo pantekan ya ka ba ong ba oi kene ka jingle jong pha mo ba ka jing thrang jong pha ban syakri ban pen kata ka jing tre hok jong pha naman ta jong ta ka buram ga semru kalong ke ba itenan ke bas ngotonan ten rei ke baran kam kalong ba ban syakri yang agen omde yakini ki jingbam jingdi ba fon ra yang ban ai nga man pen kadang yang rei ke de tien jong bleken ke ba la da phila ban syakri ya kata ke kata ken ke ba khamba bat hang tai ru Jisu lo ong haka ba ka meri te ka legit ya kata ka banta ka ba bhae ya ka ba on rong no kin naka bat anda ba Jisu lo ong gumta kala kata ken ya ka Padang neru lapun smutu kim Jisu ya kau ang ba kini ki bara ma ki kenja balong dok ken kum kini jingbam kini ki bab hile yang ngamanta ma kini kin salai nok ken andrei ka ktian jong apan ka ke bangale manta kinom leit nok ken te to bu no ya kita ki ba kenja dok shedin ten dei tongin le ya ke ba kenjamin sim ken nomor ba kini kin yaine tat hadu ba ka partai kan kun te hedin hang tau Jisu lapan tengan ya karu ang ba kabahaken ba pin surfing ikum nemo pin sekre yangi namar ba ki jingbam gi ba pi airu kilong gi ba bang gi ba singam te hanta barak-barak kile risa kile pen kemen kenya kamaratha te kumbahadin kato kanes ngi le e ba Judas ulali di kitiar gitar jong ministry namar ba lapha ka ministry jong Jisu ba ki makiru giron kampi sama nagonta pan he ministry ban le chines tai giron kami pisa ba di jingbam te hangneu Judas onda ba ulali di te kitiar te neu brio hangnemo tau nong thiet ula ai pu ju ba habadi jingdi yono ruma dei ban sim ken ka bai commission khanang ban la ban besai ge yang gesem la ne la ban besai la de ruma namar kata ka basikri lang berkibriu kolong da kumbai hi mar kata ka bai nong ru ka bawan kolong ba ala sim commission long kumba ke jingker khu jong blei hi te hang ni hadin anda ba Judas la mi na kata ka kamra jong tau brio kalawan ke jing percaya ba la sim tok kata ka bai commission jing ba la dia ya kita gitar jong ministry tiga porlo ke prabangai kumangal ong pi balaran manam na ko ban tiet jika ngau ba phone ki ti number bangal bu ka video ma sampai jikani video ba manta te sa share mo khanang ba kita ki porlo ke projo jong ki tip ma ya se don ki bakwa ban tiet jika ti khule shibun porlok ru ya ka ba manta ka sngi ban kun ong ne se kendu pade ka bentar ne ki benta ki ban sawan khule shibun ayo try